Namar kata ka beneng beneng kong bat kata ka kendau beneng kong gila letno bat ka duriau gamdon syo bat ngalayo I ya ka nong ba ka bakhoy ka Jerusalem batmai ba ka dawan hiar nau belai na beneng ya ka bala kre kom ka nong let kurim ya ka bala pen ibhak nang yo tanga jongga bat ngalayo snoga ketien bacam na kata ka khet ka dong hak mi ka taban na ka belai rengkat bat gibriu bat un syong lem bat ki tema ki kenyalong ki pat lang jong u bat u belai hi un long lem bat ki bat un long u belai jong ki te u belai un nyat no ye ka jing chao umat baro na ki khmat jong ki bat ka jing yap kan om long shu lem ne ka jing snow si lem ne ka jing yam lem ne ka jing pang kan om long shu kita ki ki ba men shwa gila let no e utau ba shong halor kata ka khat long hak mi na thau thamai ya ki baro bat u ong to tho na ba kini ki ten ki long ki be yai ne bat basisha bat u ong hanga la pendap nga long manga u alpha bat u omega u basdang bat u bakut ha utau basliang ngan ai na ka jong kata ka pukri ka om ke jingem uta u ba job un yo ya ki baro bat ngan long u belai jong u bat ma u de un long u khon jong a henry ya kita ki ba shapting bat ki bom ngai bat ki ba ijli bat ki ba penyam bat ki ba kerek bat ki ba aikson bat ki ba manip lei thau bat ki kita baro ki ba lamler ka benta jong ki kan long ha kata ka pung ya ka ba thang de ka ding bat au kendok ka ba long kata ka jingyap ka ba ar de lawan hanga uwe na kita ki nyo angel Kibadon kita kihinyo peliang, kibadap da kita kihinyo kijingyap them, kibakhat do, bat ulak keren bat nga, uda ong. Tu ali shani ngan peni hame, ya kata ka nonglit kurim, kabakat tanga udaw khun lang brod. Teo lara no yanga, how mensim, shalor ulu makraw, bat bachrong, bat ulak kedaw hanga, ya kata ka nong ba kabakoy, ka Jerusalem kain, bakawan hiar na beneng, nau belay, kada don ka buram ublay, ka jingshay jongka, kabakum umau bukordor tam, kum umau jaspa, basngur kum umau len. Kada donru ka kenrok bakraw bat bajrong, kada don khat ar ki kerdop, bat ha kita ki kerdop, khat ar ki angel, bat ki kerteng, ya ki balat ho halor jungki, ki balong, ki kerteng, jong kita, ki khat ar jat, ki khon Israel. Naphang mingi, lai ki kerdop, naphang chatei, lai ki kerdop, Naphang shati lai ki khardap bat naphang sepngi lai ki khardap bat kata ka kenro jong kata ka nong ba kaladon khat ar ki nong rem bat halor jong ki kerteng kita ki khat angut ki apostol jong utau khun long brod te utau ba kren bat nga uladon uding thau no stok siar ba un thau ya kata ka nong ba bat ya kita ki khardap jong ka bat ya kata ka kenro jong ka bat ya kata ka nong ba lapen long ka ba sodong Tega lenter jongka kalong kat kat pengkiang bat ulat hau ya kata kanong ba dau stel chin kat san spa mile ka lenter bat ka pengkiang bat ka jingcrong jongka kialong marengkat bat ulat hau ya kata ka kenro jongka shispa sao pro kat bakum ka jingthau ubriu kabalong ka jongu angel bat ka jingtei ya kata ka kenro jongka kalong dau mau jasper bat kata kanong ba kalalong ka ksiar banala kabakum ka yit basngur Ya kita kinong rim kata ka kenro jong kata kanong ba lapen ibha daki haru kom ki mau kordor kata kanong rim ka beningkong kalalong daw mau jasper kata ka baar daw saphiras kata ka balay daw kalkidon kata ka basaw daw emerald kata ka basan daw sardonyx kata ka banriw daw sardius kata ka bahnyaw daw chrysolite kata ka bapra daw beryl, kata ka ba kanday, daw topaz, kata ka ba shipaw, daw chrysoprasus, kata ka ba katway, daw haya kintas, kata ka ba katar, daw amethyst. Bat kita ki katar ki kerdop, gilalong katar ki paila, kaway ken, na kita ki kerdop, kalalong naw paila teli. Bat ka lentiba jong kata kanong ba, kalalong kaksiar banala, kum kayit ba shailing ba. Bat ye ka temple ngam syam layo ihaka namar utrai uba ublay uba don bor baro bat utau khun lang brot kilang ka temple jangka
บัดกะตะกันนองบะกำดอนกำยกะสงีลำเนยบนายบันเป็นชายกะนามารกะบุรอมูเบลยกะละเป็นชายกะบัดกะจิงชายจงกะลองอุตาอุโคนลังบรอดบัดkita ki kenja ben riu kenya ya kata ka jing sha jong ka bad ki iem ka khndo ki walam ye ka burom jong ki shaka bad ye kita ki khardop jong ka on khang satya mensngi namar ka miet kan om long hang ta bad kin walam ye ka burom bad ye ka jing pendan burom jong kita ki kenja ben riu shaka bad dalai kan om yo le bisot shaka ka ru ka bam khoi lani uta ubale yek jing ichli bat ka jing lamler henrei tang kita ken ya ke bala tho ha kata ka kitab ka jing em jong uta u khon lang brot